Hari ni kapol adap jisu ko kharap itrai jisu no pen jongi. Ba ni kapol ngayo ban thau ni jingrwai. Ngayo ban shong lai si shong hiang. Ba ngayo ban pol ban thau ni jingrwai. Kalong ke jingrwai ko besok ban jingrwai lang ro rei. Ba kalong syak ktien U Blei kalong syak wai lam aler sati kamai ni nu jing jing jofi. Kamai yini nu jing pang jing stom jing jofi. Ba shania kan try ne kamba. Ba ko slave ke e fin bang ke e fin di try to kamba jing jofi. Makini gilo sini bukat do. Ini jingrwai kalong. Ngilong gi biya ini utrai, bagi apply utrai. But ngilong kino sakhi utrai khamat ki video. Ni pol ni banwai ni jingrwai. Ktien U Blei kalong kawan, ktien U Blei kalong kawan, kalong kawan. Ktien U Blei kalong kawan, ktien U Blei kalong kawan, kalong. Galong ktien U Blei, galong ktien U Blei, yang ayah fi bangin pelan, ngin belai ame atra. Boleh kui fi bar share ni video hek blog jong fi bar fila ban like fila ban share bar like ni video boleh kui fi bar nahi pesle fi boleh kui fi amen.